Jisu la mihpat. Ka Jingpule na ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 19 haduh ba 26. Kito kiba la shah pynsaphriang na ka daw jong ka jingbanbeiñ kaba la mih hadien ka jingpynïap ïa u Stephan ki la leit shaduh Phoenicia, Cyprus bad Antiok, bad kim shym la kren ïa ka ktien hano hano lait tang ha ki Jiw. Hynrei la don katto katne ngut na ki, ki rangbah kiba na Cyprus bad na Kirini, kiba la poi sha Antiok bad ki la kren ha ki Grik ruh. Ki ïalap ïa U Trai Jisu, bad ka kti jong U Trai ka la don bad ki, bad shibun bah ki briew kiba la ngeit ki la phai sha U Trai. Ka khubor shaphang kane ka la poi sha ka shkor jong ka balang ha Jerusalem. Kumta ki la phah ïa u Barnabas sha Antiok. Haba u la poi bad u la ïohi ïa ka jingaiei jong U Blei, u la sngewkmen bad u la kyntu ïa baroh ban ïaineh ha U Trai da ka dohnud kaba skhem, naba u long u briew uba bha, uba dap da U Mynsiem Bakhuid bad ka jingngeit. Bad ïa bun bun bah ki briew la pynïasnoh ha U Trai. Nangta u Barnabas u la leit sha Tarsus ban wad ïa u Saulus, bad ynda u la shem ïa u, u la wan ïalam ïa u sha Antiok. Baroh shi snem kynthih kine ki la ïakynduh ïa ka balang bad ki la hikai ïa bun bah u paidbah. Bad dei ha Antiok ba ïa ki synran la khot ha ka sien banyngkong ki Khristan. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 87. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. Ba la seng hi da u halor u lum bakhuid. U Trai u ïeit ïa ki khyrdop jong ka Sion, kham palat ban ïa baroh ki shnong u Jakob. Shaphang jong pha la ïathuh ïa kiei kiei kiba don burom, ma pha ko nongbah jong U Blei. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. Ïa ka Rahab bad ka Babilon ngan ñiew hapdeng kito kiba ithuh ïa nga. Shaphang ka Tirus, ka Philistia, ka Ethiopia la ong, hangtai la kha ïa une. Hynrei shaphang ka Sion yn sa ong, ïa uwei pa uwei la kha ha ka. Ma u ba halor tam u rai ïa kata. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. Ha ka bui jong u ïa ki paidbynriew U Trai u thoh, hangne la kha ïa une. Ki nongrwai kin ïarwai lang, ha pha baroh kin shem ïa la ka ïing. To ïaroh ïa U Trai phi ki jaitbynriew baroh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 10, ka dkhot 22 haduh ba 30. Ka la long ka jingkhawai jong ka jingpynkyntang ha Jerusalem. Ka la dei ka por myntlang, bad u Jisu u la ïaid ha ka templ ha ka tyngkong jong u Solomon. Kumta ki Jiw ki la ïalum sawdong jong u bad ki la ong, hato haduh lano men pynlyngnga ïa ngi? Lada me dei u Khrist, to kren shai ha ngi. U Jisu u la jubab, nga la ïathuh ha phi hynrei phim ngeit. Ki kam kiba nga leh ha ka kyrteng u Kpa jong nga ki ïeng sakhi ïa nga. Hynrei phim ngeit, namar ba phim long na ki langbrot jong nga. Ki langbrot jong nga ki shah shkor ïa ka ktien jong nga, bad nga ithuh ïa ki, bad ki bud ïa nga. Bad nga ai ha ki ka jingim bymjukut, bad kin ym ïap lano lano ruh. Bad yn ym don uba kynthet ïa ki na ki kti jong nga. Kpa jong nga uba ai ïa ki ha nga u kham khraw ban ïa baroh. Bad ym don uba lah ban kynthet noh ïa ki na ka kti jong u Kpa. Nga bad u Kpa ngi ïa long kawei. Ka Gospel jong U Trai.